jyrhoh itrai sesin pat ngai keblai pi baro ha kerteng ke beren bor ke jong jisu te ha kani ke video ngan ye tho ye pi kumno ba phin yo khiah na ka jing jyrhoh te ngan ai shwa ki ba kham sok te la da ka jur palat te sale ngan empatai hang ni ngan patai lai sau teli karukom ba phin ya rap na ka jing jyrhoh te kan mau kini ko wei ha ba phi jyrhoh nem kum to yele ban bia no te wat nam ngoi re da phi thia ru da men bo da ka ai kin ha po jaka thia wat nam ngoi la ka ngoi kum to na phi ngoi la ngoi kum to phin slam ha ban yo khiah te yele ban bia bet ken te ko ru yele ban di bet ko ka bas at wat judi re ko ka ba tha te ka jan ru phi de phons at kelan bah aku no kelan oh nggak kerkasih nukta kelan bah da ka jan te na po rendang bahkan saat te pen saat bah nama da jyrhoh da jyrhoh te kemut da tha long ken te sa shet sha ai using te da ai using ta ai so amrit kendian te sa ai bat ka ngap ken hajka jong ka sini ada ko ngap kum tu kan kat ban ngotenat ban thiang te sedih de ketu kolong sat tang ban ai di re hadu shipela nama baka khor te di tang shipawa pela te phila ban di ye ketu tang laisngi lada phikia no phila ban di kum tu arsin thisngi lane laisin thisngi kalong hi shipawa pela kum tu tang batang laisngi lada phila yo khia tela biang tela daja ba phim yo khia re da tu benta te phila ban le da kan ni pat ka wei pat ka benta kata kamut pihak ban shet ya urun sun nai thir tu urun sun china nan tu bahe tu usniu ba tu thau jing pang ru te thi be ki run sun khasi te dam dei run sun khasi ru kitu ki barit ken kitu te sa ot ye kitu ot kumba san riu ing kam to sas di adu banda saw te hakapor men met ken sak tha yu tu urun sun bala saw te lele re wat nom isi re ken jaka smaru mesti la shubniat tela lele shu hira te kamut kथा ru turun sun dala dep kथा te itu i pniang ba phila shet lang pniang pa le be da pniang engine ken thi da pniang engine te katu ka badang sa chi teng shamach sadi bet krak shata shapo ken te le bet kum taman la kamen te da de ba phikloi ban khia te tang shte yo phila de ban khia hi te nga man ha kane ka slam ba ban khia fast time ka de ka sin ka baning kong ka bang slam hadu ka to hadu shibna nga yo khia ta ba la khia pura sundan te henre bandi da wai jyrhoh than le te kam long hira maka khor ba ka da wai jyrhoh te baro shi ka to nga tang lai sngi nga la yo khia ba na ka jing jyrhoh nga she le be ha te ki rukom te henre tang man ha ka ne ka kham slam te ya le ban bia bet kum to da phila jyrhoh te da phile be kum ta le be man ka mit ka mut ka tu ka run sun wat nam bam palat pat ya ka hisin hisngi tang hisin hisngi bet da mit shwa ban tia te pen saat ba ka rendang ken te da phidi pada ku ka sha ka ba ice ing ka ngap bat so amrit di betan tang steng pela kam to la nesh pawa pela laisin ha ka hisngi te la da phim khia pat tang ha po laisngi te le no da ku ka da tu run sun ken te khna ba phin yo khia no te la ne phila ban le pat ka ba kham khlan ba ka de ka tu run sun te kam don jing ta ai re tang bata di pat wanam di palat pat ya ka hisin hisngi te pila ban ai tang ka ngap ru ber usom ren krut lang bat using sa shudi be kum turu te ka turu ka yarap hi ai lang ba kom pnyang engine hang to te han rai ka ba yarap ha ka de be ka tu ka utu urun sun ken di be na urun sun u yarap ha wat ki wi ki badan ha po ru ki yap te da ka da phi bam run sun man la ka sngi urun sun u de ba yarap ha kom to da phi bam jaru phila ban bam lai sau ing probam jam tu badang ba embet ken kum to te kamut kay rap ban ya khun ken ya ki knyang jing pang ki badan hapo te handa wan bam palat pat ken ya kata te katang kata hi na ka jing jyrhoh te to blem yo ban kur khui phi yoro itrai